Hagajing budien ya ka kubor ka bangila penmi ka saw trik ujilio ka bangi tho bagi pulit ka renja police station kila penken ya ka jimata ka Ministry of Home Affairs nakadaw jong ka jingpan por jong ki halor ka jinglej pan jingerap jong ka long yeng ka blado no ya anut ki mensiem hapo ka dong nonglum jong ka shlong nongra kata ka laipoi tarik ujumang nakaliang shlong miel habede bakte kubor open ksan haganong rem ka bakadon kata kat kum ka jingpatha jong ka meche ka bede baki kies jong ki kena kabala ong bala dadon kanu ka kies jong ga jingsha rabor lani ga jingja ki kena ki ba po kan dusnem contain rang ki pulit ki diman register case mardor patban stang ye ga jing toket klam da penslam ye ka por pat baro ki jing pentep alor ga jingja ki kena diban record apo ga general diary pat register link ba ka FIR lani ka ta zero first information report hapo ka kendon shispa sanpusao jong ga criminal procedure court khatkandai spa nyapulai hagaskining kong layo jingtep panakaliang ke chairperson ke Meghalaya Assembly Committee on Women Empowerment ke Balongru ke MLA jong ke East Shillong ke kong Ampri Lingdo kalapha da ke jingtho syakatnat pulit bagi deban wanmi syaka committee panai jing penchai halor ke jingbom shimkhia jong ki batkate ke jingja kata nadu kamiet ke baka keme baki bahayeng asam ki lalej ben pentep halor ke jingja jong ki arngut ki hebret nalayeng haringkat bat kupa kata ka life hoterik ujumang kumban chupentep ka kong Amprin ka dikawai ni kinong mikmat kabla shimkia batban ailam ki jingyarap kata nadu kasngi bala lap yakamet kita ki hebret ban yadon bentalang ha kasngi le postmortem par hadu kasngi indala pendap ya ka jingle niam ka bakhado ha ka jingi kran badu shlong bel kala pensngau yakinya jong jing pendram ya katanat pulit patru ya ka jing penyap jong khpa ya laki khon ti gidon katu kat ni kita ki jing pau kiba ngisngau yo i ha kajing ya khana kajing ya kren bat ki bahayeng jong katu kalong yeng ka baja kum kani kajing ja ka balas ngau lanot ngau san ai shaba palan ka baning kong kalong ngayo jing tip na ki bahayeng ki bahasem ngampat yo ban kren bahaya ilok namar bai impat la tang ban kren yenu ru te mereka sudai kajing lum malum mala jongai kata kajing tip ka baning kong ka ngayo ngau kalong ngau mat kumba uni urang ba ula juban ben ye i barabor dakaba usyo udat ye i hayeng hasem bat kata ka jingpet jong i ne i longkme sha yeng jong ka kamela jong ru kadai ka ba imla sha shu ya kata ka jingban ben ha kata ka yeng ka baki ju yosong maki te ka ba ar ka ba ngayo sngu ka long badang shen ha kata yau ka ba dep shua ba unwan shaw yigini ki khon bat ban le yakani ka kam bean gumni ula dep sho yakalok hasurok bat ki babun ki bayu i yakata ka jingja ba upatrong upator yakalok lachong hapo surok ba halenti sengken sungoban ru kumba ini ilong kme ilalet ban file yaka complain laneka FIR ban pan jing yada halor ke domestic violence ke ba ila shem tika banga susi mga kalong ba balay kadon kata ka jing bam shim khia ya kata ka report jong ini ilong kme ha kapor ba ila da dep lupa ban late file ban yatho ban report ba uni urang ba breu uban ben ye i om tang si sen re nakapor sa kapor kalong kamasuk yangi banong ba jinda kila shim action let's say kani kanumja nriko hakum ini ipor ngidon kam menta ban pet baki police stations paro ha kani ka jella ka jongi ngidon kam ban shim khia habalet kilong kami ban ai report basha ban ben ha ukurim halaki jongki yengki jongki ngangangen balada ini ilong kami ngam kan mau lada kidon ki boong yang kata kajing syak ben hasu syak syo asrok ri arusau lani arunyo tarik bakani kalong kami kalalet sa police station jin ban kindala shim khia ban bat ban tokit yu ni urang ba let's say kanon kani kajing ja kanom ja kani gadi kajing hikai ka crowd bat ngi nakaliang jong ka Meghalaya Legislative Women Empowerment Committee ngi don kam menta ban pan ya kita ki details ya kita ki jing ngi don kam ban jurip
ban kali hato kata ka jing yo sngo jungi ha kapor bangi lej ban sngo lemi ketika yeng kide ki basishane dei ki ba shuya kren ham saya hakini kisngi nga lalet ngalap ong ye para jonga be in lej phai biang sakut ko yeng ban pet la dei kemi ila long iba khlan em ban kren ban khana ban wat jing tip company andre niyo sngo ba ikmi idang long kadang ban palat kani kajing sungsi ban ngas ngumat kumba impat la tang ban kli la ka jong ka kli ru ban syong bat ban kren ban khana bat kiwei pat kibriute nakaliang jong ka women's commission nakaliang jong ka Meghalaya Legislative Women Empowerment Committee ngin hab ban le ikani mat ngi kenturu ya ka women's commission bakan sedang ban wat ya la ki jong kijing pentip nang ba bro arliang ngin ya wat ya kita kijing ja hakini ki hakani kelong yeng ka baja mat ban pej bakum kani kijing ja kanum ja shu ha ka wei ki wei pat kilong ye of course ngin pan lot ya ki report bro mentakas ngin dang ya pha ya ki shithi ngandang phone ya ki members jong ka committee jongi bat nganget bangin sakot shen ya ki